Khurnam jop ka Spain bad ka ri Argentina bad pynkut noh u Valverde ïa ka jingjop kaba marbud jong ka England. Mat u Raphinha ïa ka injury la pynthikna da ka Barcelona. Bad ar gol ar assist kyrwit u Florian Wirtz na ka bynta ka Germany. Te hooid paralok, ha ki jingïalehkai international kum shi bynta ban warm up na ka bynta ka World Cup, kata ha ki jingïalehkai friendly match hapdeng ka England pyrshah ïa ka Uruguay. Ka England ka la shah pynkut ïa ka jingjop kaba marbud jong ka hadien ba Valverde u la lah ban thep ïa ka penalty ban pynïakhaid ïa katei ka jingïalehkai. Bad dang lyngba ki ar tylli ki gol na u Florian Wirtz bad ar tylli ki assist, khurnam jop ka Germany pyrshah ïa ka Switzerland 4 la 3 gol. Bad ka Spain ruh ka la lah ban pynliem ïa ka Serbia lyngba 3 la 0 gol, ar tylli na u Oyarzabal bad kawei na u Munoz. Ka Netherlands ka la lah ban pynliem 2 la 1 gol ïa ka Norway, ka gol jong Van Dijk bad u Reijnders. Katba haba ngi phai pat na ka liang ka Argentina ha ka jingïakhun pyrshah jong ka ïa ka Mauritania, ka Argentina ka la lah ban khur ïa ka nam jop lyngba 2 la 1 gol, kaba u Nico Paz u la thep ïa ka gol kaba itynnad, kaba wat u Messi ruh u la ai ïa ka jingthap kti namar u la thep lyngba ka free kick. Bad kawei pat u Enzo Fernandez. Bad haba ngi phai pat na ka liang u Raphinha, la pynthikna ka Barcelona ba u la mad ïa ka jingmynsaw kaba u lah ban miss haduh 5 taïew ïa ki jingïalehkai, khamtam ïa ki jingïalehkai kiba donkam bha na ka bynta ka Barcelona.